This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ki kaiphod khubor ba ka Sonam ka la don bynta bad ki lai ngut ban rah bad bret ïa ka met ïap u kurim jong ka shi ret arliang ha jan ka kshaid Wei Sawdong ha ka 23 tarik u Jymmang 2025, hadien ba la pynïap ïa u, kim dei satia kiba shisha. Hynrei ka Sonam ka la shu tep khyndew ïa ka bynta ba jaw snam bad bret shariat. Bah Vivek Syiem, SP ka East Khasi Hills District, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka janmiet 12 tarik u Jylliew 2025, la ong ba dei u Anand Kurmi uba rah ïa ka scooty na Wei Sawdong sha Sohrarim, katba ka Sonam ka shong bad uwei pat. Nangta ka la shim kali na Lad Mawphlang sha Shillong, bad kem pat da ka tourist taxi na Shillong sha Lowkhra ISBT. Bad nangne ka la hiar sha Indore da ka bus, bad poi ha ka 26 tarik u Jymmang 2025. Kawait, kumba ma ki, nga tharai uwei na kito. U Akash, eh? Uwei na kito, pat pynthikna. Hato ka jaka ba ki pynïap, ïa ki rah nangto ki celebrate ne. Ha? Ngam lah. Hato ka jaka ba ki pynïap. Nangto ki sa rah celebrate sha ïew. Ka don ka blood stain. Katu ka blood stain ne kaba la bit khyndew, ka stain ba la don ha khyndew ne to. Te ka Sonam hi ka la rah, nangto ka khyndew, ka la bret. Shariat. Ki ksiar jong ka, ka la ai noh ïa ki ba kin rah shatei. Bad ka pisa de kumjuh. Ka la ñiah hi ma ka kawei ka scooty. Bad haduh AV point. Ha AV point pat de, AV view point. Ha AV view point ïa ka raincoat, ka Veet raincoat kaba ïong. Kaba u phong u Akash u la kawang noh hangto ha jaka hi kam jngai na surok, nga tharai kumba 50 meter nangto. Bad ïa kata ngi la seize. Bad nangta ka leit shong noh u Akash ha kawei ka scooty. Bad u Anand Kurmi u ïaid lang bad ki, bad u dei u Anand Kurmi uba buh ïa kata ka scooty ha Sohrarim. Nangta ka la phong noh da kawei ka burkha ba la ai uwei na kito. Bad ha khmat jong ka Lad Mawphlang ka la kem noh da kawei ka taxi sha Shillong. Bad na Shillong ka la kem noh da kawei ka tourist sha Lowkhra ISBT. Bad na Lowkhra ISBT ka shong ka bus haduh ha Siliguri. Na Siliguri ka la shong da kawei ka bus, bad la kiew da kawei ka bus haduh Patna. Na Patna shaduh Ara. Bad ha Ara ka kiew da kawei ka train, local train sha Lucknow. Na Lucknow ka kem da kawei ka bus pat de shaduh sha Indore. Ha Indore ka poi ha ka 26 tarik bnai May. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.